jingai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist, uba na Nazareth, bad ka jingsuk ka jong U Trai ka long ryngkat lang bad phi. Ngi don nangne na kut atphira jong ka jingduwai ban put ïa kane ka rynsiñ jong ka jingïalam khubor ïa ka jingjia ka pyrthei kaba don ïasnoh bad ka jingïathuhlypa ka ktien ka jong U Trai. Shi taïew mynshuwa ngi nang don ha ka jingïaseng nongtrei, ha ka mobile ka jong nga ka wan ka message kaba donkam ban duwai kyrkieh na ka bynta ka ri Israel. Namar ka don ka jingbyrngem hiar thma pyrshah ïa kine ki ïing sorkar jong ka ri Israel kiba don shabar ri lane ki embassy. Nga mar kumta, ka mynsiem ka la kwah ban duwai. Nga la rung sha ka jingduwai bad ka met ka don ha ka jingïaseng nongtrei, hynrei nga la rung sha ka jingduwai ban duwai ban ïasaid na ka bynta ka pyrthei, na ka bynta ka jingthmu ka jong U Trai ban pyndep ha ka pyrthei. Bad mynnin ka miet ruh ngam shym la ïoh suk ha ka mynsiem. Namar ka don ka jingsngewthuh ba ka don ka jingkynnoh thma kaba jur. Bad ka step sngi U Blei, mynne dang step marsyngkhie, nga la ïohi lyngba ki lad pathai khubor, kumba bun na pdeng jong phi phi la ïohi ïa ka jingsiat jong ka ri Iran ïa ki namding pyrshah ïa ka ri Israel. Ki namding kiba khlaiñ, ki tiar ïaleh kiba khlaiñ. Kane ka dei ka jingsheptieng jong ki ri ka pyrthei ba ka lah ban ïalam sha ka thma bah pyrthei kaba lai, kaban ktah ïa ka ïoh ka kot, kaban ktah ïa ka jingshalan petrol kylleng ka pyrthei. Para bangeit bad ki shakri ka jong U Blei, ngi don ha tmier jong ka thma bah pyrthei kaba la khan, la palat ar snem mynta, da kaba sdang da ka jinghiar thma jong ka Russia ïa ka Ukraine. Nangta ka jinghiar thma jong ki lehnoh Hamas bad ka jinghiar thma ruh jong ka ri Israel ïa ka Gaza. Nangta ka jingïaleh jong ka Israel bad ki lehnoh Hezbollah, Lebanon, Syria, Damascus, Iraq, Yemen. Ka don ka jingkhih jong ka jingïaleh. U Daniel u ïohi ka jingïathuhpaw ïa ka jingïaleh kaba jur, kaba pynlong ïa u ban rung sha ka jingduwai. Kane ka jingïaleh, kane ka jingïaleh ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, kaba paw pat ha ka pyrthei kaba lah ban ïohi. Ngin ïa peit ïa ka ri Iran ha ka jingïathuhlypa jong ka Baibl. U briew jong U Blei u Jeremiah, ha ka lynnong kaba 49, ki dkhot 34 ter ter, ka ktien U Trai ka la wan ha u Jeremiah u nongïathuhlypa shaphang ka Elam. Ha kaba sdang ka jingsynshar u Sedekiah u syiem Judah ka ong, kumne u ong U Trai ki paid, ha khmih ngan pynskhem ïa ka ryntieh ka Elam, ka bor ba kongsan jong ki. Shi bynta na kane ka jingïathuhlypa ka dei ka por jong Jeremiah. Ka Elam ka dei ka bynta kaba don mynta ha ri Iran, ka jaka shna nuclear, kaba dei kawei na ka sohpdung kaba ka ri Israel kano kano ba ka por kan hiar thma ban pynjot ïa kane ka ri Elam, ka jaka shna nuclear ka dei. Nalor kiwei pat ki jaka ha ri Iran ki don ki jaka pynmih bor ïaleh thma nuclear. Kumne u ong U Trai, khmih ngan pynkheiñ ïa ka ryntieh ka Elam, ka kren ïa ki tiar ïaleh, ka bor ba kongsan jong ki. Bad halor ka Elam ngan wallam ïa ki saw lyer na sawdong ka bneng, bad ngan pynsakma ïa ki sha ki lyer baroh, bad kan ym don ka jaitbynriew kaba kita kiba la pynwir jong Elam kin ym wan sha ka. Shi bynta na kane ka jingïathuhlypa la pyndep ka jingshah pynsaphriang jong ki Elam hyndai kylleng ki jaka jong ka pyrthei. Bad ngan pynkhaw eit ïa ki Elam ha khmat ki nongshun jong ki, bad ha khmat kita kiba wad ïa ka jingim jong ki. Bad ngan pynwan ïa ka jingsniew halor jong ki, ïa ka jingbitar lep jong nga keiñ, ong U Trai. Bad ngan phah ïa ka waitlam hadien jong ki, tang da la bam duh ïa ki. Bad ngan buh ïa la ka khet ha Elam. Bad ngan pynduh nangta ïa u syiem bad ïa u rangbah, ong U Trai. Hynrei ki sngi kiba khatduh ngan pynphai pat ïa ka jinglong mraw jong ka Elam, ong U Trai. Ha ki sngi kiba khatduh ngan pynphai pat ïa ka jinglong mraw jong ka Elam. Ka Elam kaba dei kawei na ka jaka kaba don mynta ha Iran, ka don Ha ka thup jong ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa jong ka Baibl, shi bynta na kane la dep pyndep ha ki snem kiba mynshuwa. Bad mynta kane ka dei ka jaka pynmih bor ïaleh thma jong ka juk ka bor nuclear. Nangta shuh shuh ka Iran jong ka Baibl ngi tip ha ka por mynshuwa ka don ka hima Persia. Ka hima Persia ka dei kawei na ki hima khrawbor mynshuwa. Ha kaba u Daniel u ïohi ka jingïathuhlypa shuwa ka dei ka hima Persia. Ka dei ka hima khrawbor donbor kaba la synshar ïa ka pdeng jong ka pyrthei, kaba la jop thma kylleng ka jaka. Bad u Esekiel u ïathuhlypa ba ka sngi kaba khatduh ka Persia kan don ïa ka bynta kaba khraw bha ryngkat ka jingïatreilang bad u Gog bad na ka ri Magog, u syiem ka Rosh, ban hiar thma ïa ka ri Israel. La ïathuhlypa ha kitab Esekiel 38, lynnong ka dkhot ka 35, ïa ka Persia. Ka hima Persia hyndai. Mynta ha ka map jong ka pyrthei ka dei ka ri Iran. Ka ri Iran ka don ha ka list jong ka jingïathuhlypa jong ka Baibl. Ngin nang ïohi ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa ka ktien jong U Blei. Ïa kane ka jingpyni bor jong ka ri Iran mynta, ka jingsiat ïa kine ki namding kiba khlaiñ. Nalor kine ki namding kiba la siat, yn nang siat shuh shuh. Ki namding kiba khlaiñ bor kiba la buhrieh ha kiba bun tylli ki jaka jong ka ri Iran. Ha kaba ka ri Israel, ki tnat syntiat jong ka Israel ki tip hangno ki don kine ki tiar thma. Ba ka ri Israel khlem pep kan pynphai kylla ban leit ban pynjot ïa kine ki ktem nuclear, ki ktem buh tiar thma jong ka ri Iran. Ha kaba ka Israel la slem ka la ap ban ïoh ïa ka lad ban pynjot noh ïa kine ki tiar thma jong ka ri Iran. Namar ka ri Iran, ka thong jong ka ka la ban weng noh ïa ka map jong ka ri Israel na pyrthei. Ki la seng ïa kawei ka kynhun shipai ïaleh hadien u snem 1979. Kane ka Al-Quds, ka jingthmu ban knieh noh ïa ka Jerusalem na ka jingsynshar Israel. Ka ri Iran ka don ïa ka thong ban pynkhih win ïa ka pyrthei da kaba hiar thma ïa ka ri Israel, knieh ïa ka Jerusalem, weng noh ïa ka map Israel. Ka ri Iran ka ngeit haba ka pyrthei kan khih win, kan kulmar, un wan u kynja Mahdi jong ki ban synshar, ban pynurlong ïa ka Caliphate, ka jingsynshar Islam ha salonsar pyrthei. Bad kat ki ban ym pyndem ïa ka jingsynshar Islam, kan don ka jingeh. Hato kane ka dei ka jingsnoh ruh bad ka jingïathuhlypa jong ka ktien jong U Blei, ka Baibl? Ka jingsynshar jong u mrad khlaw. Ngi duwai ba U Blei un ai ka jingshai ba ngin sngewthuh ïa ka por, ka ïa ka aïom ha kaba ngi don. Lada dang don na pdeng jong phi kiba ïohthiah ha kaba kynmaw mynsiem, ka shithi ki Ephesos 5 lynnong, 14 haduh 20 ki dkhot. Ka don ka jingkyrsiew thiah. Mih na kaba ïap, U Khrist un pynshai. U Trai u kwah ban plie ki khmat ba kynmaw mynsiem ban ai ka jingshai ïa phi bad ïa nga. Khmih bha kumno phi ïaid. Ym kum ki briew kiba bieit, hynrei kum ki briew kiba stad, da kaba siewspah ïa ka por. Siewspah ïa ka por, pyndonkam ïa ka por. Wat pynlehnohei ïa ka por jong phi. Im namar jong U Trai. Wat long kiba bieit, hynrei kiba shemphang kaei ka mon jong U Trai. Naba kine ki sngi dei ki sngi ba sniew. Long phi kiba dap da U Mynsiem, wat long kiba buaid da ka waiñ. Ka don ka jingbuaid waiñ, ka don ka jingbuaid politics, ka don ka jingbuaid election mynta, ka jingkhih win jong ki briew, ka don ka jingbuaid niam, ka don ka jingbuaid spah. Ïa ngin long kiba dap da U Mynsiem. Ngin ym long kiba buaid ïa ka jingbuaid pyrthei. Kiba dap da U Mynsiem, shah sharai U Mynsiem, kiba leh ïa ka mon ka jong U Trai. Da kaba rwai ka jingrwai kaba kynmaw mynsiem, da kaba ïa pynkohnguh paralok ha ka jingsheptieng ïa U Khrist. Ïa ngin leh ïa ka mon ka jong U Trai. Ïa ngin nang peit ïa ka jingjia ha ka pyrthei, ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa ka ktien jong U Trai. Ka Iran ha ka jingïathuhlypa jong ka Baibl, ka Iran ka dei ka ri Persia hyndai. Ka Elam hyndai ka dei ka jaka shna nuclear jong ka ri Iran mynta. Ka Persia ka dei ka ri Iran. Kane ka ri ka don ha ka thup jong ka jingïathuhlypa jong ka Baibl. Ngin nang pule ïa kane ka thma kaba la sdang bad kaban ïai bteng, kaban ktah ïa ka ri Syria, Lebanon, ïa ka pdeng mihngi ki pyrthei, ka ban ktah ïa ka pyrthei ruh. Kumjuh, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un trei ha phi kiba don ïa ka jingshai mynsiem, nang pynshah shuh shuh. Don ki bym pat kylla ba mut, kylla ba mut, ngeit ha ka gospel. Ngi don khyndiat ka por ban shakri ïa U Blei. U Trai un kyrkhu, tad un nang ïashem biang bad phi ha kawei pat ka por. Nga don nangne na Mawsahaw ban kyrkhu ïa phi baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen.